da kaplan ka batmai on hiartma ke Israel ya ke Iran ha ka jingkla ka bakrau jong jingja katto kane tayo bladam haden balapan bena ya ka jing sangai ASEAN hapdeng ke Iran bat ke Israel hapdeng ke jingelek bajur jong kate katma kilat pathai khubor kilat sapriang ba ke Israel kadang penkrek ya ke jing hiartma lingsuny ka batmai ya ke Iran ki khubor ke thu ba ka Iran kadang yai beteng ban bat ya uranium bala peruspa haka Isfahan nuclear facility jongka kabala ban penkhi ya ke Israel bat ke US bakin hiartma ya ke Iran hangne kidon baro ki jingtip bapnia ki ba phi phide bantip sapang ka jaka sna nuclear jong ke Iran bat balai ka Israel kala ban hiartma ya ka US kala hiartma ya lai tili ki jaka bakongsan jong ki nuclear ha Iran hakapor bak Israel kale ya ko operation midnight hamar mission kabatmu ban pendu ya ka bor nuclear jong ke Iran hendrai kitenat sentiat jong kini kiri kilapan pau bak Iran kadang ban ya uranium bala penruspa ha ka jaka sna nuclear jongka ha Isfahan namar kata ki khubor ki penpau ba ka Israel hapo ka jingalam jong Benjamin Netanyahu bat ka jing kersan jong presiden ke US Donald Trump kala ban temui ka jing hiartma ka babot ya ka Iran lada kadang persang ban penon kam ya ki jaka bu uranium ha ka jingja ka balapan kendit ya ka perthai barokowai Muhammad Jawed Larijani unong ai jing mod barim jong nong alam ba khli do jong ka Iran Ayatollah Ali Khamenei ula aidak ya kacing temu ban peniap yo presiden jong ke Amerika Donald Trump kabamut ba ula ban mat ya kacing syak thombor hakiling sun drone kat ba udang syong sngi hakaying sem jong ha ka jala Florida jong ke US utrom ulale AA khnang ba om la syu ban syong hamar alako kat ba udang thia hangte ki drone ki barit kila ban hiartma ya bat laong kalong ka basuk bha kilat pathai khubor Iran international kilasot ya kacing kran jong Larijani ha kacing kran bat ke Iran TV kabla sapriang bha ha ki social media katkum ka khubor jo katanat pathai khubor ANI kane kacing berngam kelame katto kane tayo hadin bautrom ulapan benai kacing sangat thma hapdeng ke Iran bat ke Israel kabala penkutno ya kacing kan at kabala nangjur haduk khat arsngi kabala stang dak operation rising lion jong ke Israel haka khatlai tarik jong penajun kabala temui ki marpo khendau bakongsan jong ke Iran bat ki tiar nuklear